Kublai pi we pe we Hussein akane ka sisajain bring ya pi sha kane ka amen faithful entry a channel retreat san minute ta kane ka singi ka bangin ya keren ban puson kat khot bible ban puson pat ka phang ban puson kane ka singi kalong ki riu khoi ki shania how blay nakapanta ka jinge ai Din sedang ia kene ke retreat san minute ha kertang kupa padukun men sim bakut amen kat bible ban pusuan kene ke singi kalong naka siti baar Paulus apostol syaki korin kalong bakat ar khat sipau habang atolot hang taken ngaklan habang asngau tolot hang taken ngaklan ni penjarjare ladi pan ngin duai ko try junga ngalong ubat lot bat ubah pop ngadon kam ya kajing ai ka jome kajing puson usnem ar hajar arpau udai usnem barake ya kajing tap ar spa snem jong kajing yap jong wei uri khuj ubah pau bha jong ki seng reuniam redemptorist ubah kerteng u clement hof power Pat ulayap hakasnem kat praspa arpau. Lakaya ha Austria ka arpun riu tarik Desember sejarnyo spa san puai. Ulalong ukun ubakandai naki kat arngot sipara. Nadu kipor ba udang rit ulatrang banlong lengdok soblay. Henry ulalong nakalong yeng kebaduk bat umsyam layo lad ban leit pule has seminary. Kadu Ula syam ya kajing don jong kaseng reuniam redemptoris kebadang syu sedang bat ula kelalong ulang dok soblay missionary ubay Shirham hadin ba ula yasno bat kane kaseng reuniam ula yo kalat bat ula let yasno shen hadin jong kajing syahikai ban long reuniam bat kajing penkentang ulang dok soblay yau ula syapa syak ka Itali ke Basyate rengkabat upara leng dok soblay jung u bakerteng Thaddeus Hubel ban sedang ya kajing don jong ki redemptorist hangta haba kila sedang ya ki kam mission jong ki kajing long jong kasany pertai ha Europe kalong ke ba ke ba knyot ke ba persyak leng dok soblay bat ke ba syun ya ke balang Katolik Lajar kata, u Clement bat ki para reuniam redemptoris jong u kila job ya kaban tau ya kajing yak sait thamai ha kabalang Katolik kajing yak sait ban pen thamai ya kabalang Katolik creating a Catholic reform movement kaba ha Warsaw bat ha Vienna namar jong kajing terang bajeliu jong u ban yalap eka gospel hakerkom kawat thamai. Ulaju ong bun sin ba ublay usan syar yaki barok. Kumu missionary ba la bha bat ubajob. Ulas ngau turu yala kajing telot. Teng ulong ubakhor bat ubat dombi. Ulalek sumar bha yakani kajing long jung u. Kani kaba ulaong syapang kajing dombit. Nga aingu ya ublay. Pangadon ya kani kajing dunah. Namar ladang amdon ya ka nganjin daladok ya la kakti ban lek burom ya lade. Kani kaya lam jan sya kajing ong jong Paulus apostol. Haba ngas ngau telot hang taken ngaklan. Siti baar Syaki korin lanong khat ar dukat sipau. Kumta kitu kibajan syau kisaki ya kajing pensadak keba uju ai kalalong kajing long keba jai bat kajing suk bom syak penuit. Kajing sengau tu bajiliu keba ngiyoi na u Clement bakut kalong ba wat la rengkat bat kajing telot bajing duna jongi kalong keba don kam
bangin sngau du ijing kermen ne sngau du lat henrei ban nang yai long ki ba sngau ret ban shania ban sngau scam hakapawat ya ka jing ia ublei kat ba yidang yakun ya ki jing du na la jong ka jing keli bangin puson hato ngatre ban priang ya ka jing tlot jenga bat iki jing rem bat ki jing wat jing arab na ublei to pen ko de kene ka jing puson tak bangi duai kerpat ko jisu uba jemnur bat uba ngauret ka donut to penlong ya ka donut jenga kum ka jome ko try ha ka teng kupa bedukun uban sim bakut amen tu ngila poi se bakut jeng kene ka nget ka yarap ya pi ya kene ka jing puson ya ka ni ka ketin ka jong blei bada ka nuksa jong tu wei uru kui ba kerteng u Clement bana ka seng reuniam redemptoris tu ketiga jing im ke jing ya trang jong une uru kui kan lam bat kaptin lenti ru yangi tinggal penkut dekane ya don mantakasngi peni tam sa ki wei pat ki medal bat ki relik lene ki snap jong ki ru kui tu ka hang ne ngapni ke ba ningkong hadu ke ba nyeu ke ba ngalong kini ki video ki bal adap pila ban siam yakine da ke ba pi kta ya kene ka kerteng hang ne kerteng jong hang ne ba pau hang ne but kinsa mi ka description but kinsa don ki list jong kini ki medal ki badon hang ne wa ke ba ningkong hadu ke ba nyeu ki ba ngala ju ai berobor ti ki jing batai ki sadon hang tu hi po description sampai di hang ne description nang ta ke ba pra pat ke ba khandai ki de ki snap jong ki ru khui ke snap jong ki ru khui ti kane ke ba pra bat ke ba khandai ke ba pra ke de ke ba pra ke de ke snap jong ka ru khui ke ba kerteng ka Alfonsa mutatu padatu naka sang runiam FCC kepada napo Kerala badra kene ka third class relic kemud keba day ya kata ka kono ka tiar ne ka jan keba la kta la pronkam da kineki rikhuj kam day shu keba don hakamet jongki kede keba la pronkam daki tak yang third class relic nata ka khandai kede relic rosary third class jong u Benedict of Nursia patron padune ude unong yada jong ki briu ki batmer ke jingyap nata ki nong rep bat nakapanta ki jing duai ban la ban kiar na ki jing penshoy ti une urikuj ude uba ya sailam ba dia rablem nakapanta kita ti kanika Alfonsa pade kedei ka no ya sailam yang patron nakapanta ki jingpang nangta ki jingpang ki badon ha ki kijat ti kine artli ki pathmai pila ban pej hang tu pila ban klik itu kiling bagi don do jing batai hang tu te pila ban tit ikine kini kilong ki sacramental ki bayarap ya ka jing imen sim jungi ha ka jing ya day jungi bat ublei bat kin yarap ingi ban kiar na ki jing sniu bat yakini ki rilik pila ban sutit kumtu re yakini wipat ki ba kini ki ba ningkong hadu ke ba nyeu pila ban pak kerku sa pendonkam bakin dublong sacramental tutu try nyarap ingi hagan ni gasing sejain banang yai jan syau bat ban skutu ia la jing tlot bat pidiang da jing sngurit bat pan jing yarap na ublei marba ublei ula ban le yangi kumba u snubit ban tenju yangi
kanang bang hidup long kipa bit nak pantai jong u re gidi balong kipa sengurit ban pediang ya ke jing penyai ke jong blay ya ke jing im jongi tu yang second tu biang sah hasil sajain paruan